khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka 4 tarik u Naiwieng 2024, ka Hill Farmers Union West Khasi Hills ka la ïoh ban pynkup burom bad ai khusnam kyrpang ïa ki san ngut ki nongrep kiba la paw hapoh ka thaiñ West Khasi Hills, kiba kynthup ïa u Mahsing Tympuin, 110 snem ka rta, u Bah Spingwell Kharmashra, ka Kong Angela Shangoi, ka Kong Estina Kharsimlieh bad u Bah Grossful Pariong. Ïa kane ka jingai khusnam kaba kyrpang ïa kine ki nongrep kiba la paw la ai ha ka jingïalang rakhe ïa ka sngi ba kyrpang jong ki nongrep lane ka 5th Meghalaya Farmers Day, ïa kaba la pynlong da ka Hill Farmers Union West Khasi Hills ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka ophis jong District Horticulture Officer halor ka phang kaba ong, u nongrep u dei u nongbsa bam, ïa kaba la pynlong ruh hapoh ka hall jong ka ophis treikam DHO West Khasi Hills. Ha kane ka sngi u Bah Gabriel Wahlang, MLA ka Nongstoiñ, u la long kum u kongsan ha ryngkat ka jingïadon lang u Bah Garod LSN Dykes, Deputy Commissioner ka West Khasi Hills, u Bah Commander Shangpliang, President ka HFU Seng Kmie, ki nongkitkam ka HFU West Khasi Hills, ki officer na ka tnat Horti bad Agriculture, ki nongrep bad kiwei kiwei. Ba Nongstoiñ ba don kane ka mynsiem ban nang ban kyntiew biang ïa ka rep ka riang. Ban long u nongrep kam dei kaba suk. Ba ngin leit phai biang sha u Mawkhiew kam dei kaba suk. Kaei ka daw, ngi dang buh beit ïa ka traditional system kaba naduh ki kpa tymmen ki jong ngi ki hikai ïa ngi da u Mawkhiew haduh mynta ngi dang im sa u Mawkhiew. Bad khyndiat eh ngi la sah ban ïoh ki power tiller, hynrei ngim pat lah ban don da ki machine. Ka daw kaba kongsan haba ngi kren shaphang ka machine, ka dei bun na ngi ngi don ki jaka iba rit tang khyndiat. Ngim don ka jaka kum shaphrang ka jaka kaba don da ki hectare, ha kaba uwei u nongrep u don la da khyndiat eh ruh 1 acre, 2 acre, la da hectare ka jaka. Te kane ka pynshitom bad kaba ar ka dei ka jinglong lum ki jaka ka jong ngi. Ha ka rukom rep ka shitom ha donkam machine, lada ki long da ka lum. Hynrei ngi peit, haba ngi peit sha kiwei ki jaka ba dei, ki da pyrshang kum hapoh Vietnam haba ngi leit. Ki pyndonkam da ka terrace farming. Ka kylla pynban kum kawei ka tourism industry, wat ka agriculture, ka kylla ka tourism industry. Lada ngi kum ki nongrep ngi nang kumno ban rep ha ki lum ki jong ngi, ba ngi lah ban pyndonkam bad ki machine ruh. Hynrei kaei kaba ngi rep mynta ka shitom ban pyndonkam ïa ki machine, ka dei kata ka daw ba ka rai. Bun na ngi suki suki ngi phai noh sha kiwei, ngi phai noh sha u dewïong, ngi phai noh sha kiwei kiwei ki jait kam ki jong ngi. Hynrei nga sngew shi ka dei ba dang don ma phi ki ban bsa ïa ka Nongstoiñ, ïa ka jaka. Ka rep ka riang, bun na ngi beit ngi phai mynshuwa, ngi phai ngi kynmaw ïa ka dien. Ynda ka dien ngi la shah khang, ngi phai biang sha ka rep. Ynda sha u dewïong mynta u la khang, ngi hap ban phai, ngi hap phai biang sha ka rep. Hynrei tang ka rep ka riang ka dei ka kamai, ka dei ka kam kaba neh shirta sha ngi. Kam don ba kawei pat ka kam ka ong kaba neh shirta sha ngi. Hynrei dei tang bun sien ka dei ka jingshitom ka jong ngi ban bat biang ïa u Mawkhiew. Te nga ai ka jingkhublei ïa phi. Ka jingkhublei ïa phi ba phi dang neh. Nga don hangne ruh ban ïatrei ryngkat bad phi, ban kyntiew lem ïa phi ha kino kino ki bynta. Bad ngan sa ïakren ruh bad ki officer baroh. Nga sngewkmen na ka liang jong Bah Ïongshai ngi la kren ka jingkren kaba sngewtynnat. Kata ka long ka jingïadei hapdeng ki officer bad ki nongrep. Bad kajuh ka jingïadei jong ki nongrep bad ki officer. Kata ka dei ba nga la bun bah kiba wad ha ïing. Phi la shim ïa ka ram. Haba phi pyndonkam, oh, nga shitom noh. Nga balei phi shim ïa ka ram, to ka por ka jia ïa. Em, ba nga jia khat nga poi hospital. Ta ka daw baroh pisa ka ram nga la pynlut noh hospital. Te kynmaw, haba phi shim ïa kano kano ka kam, phi la shim ram na ka bynta ban shim na ka bynta ka rep ka riang. Phi ong nga leit pyndonkam noh hospital, phim lah shuh ban siew ïa ka ram. Hadien kata phi u snem sa wan sa ki ka shithi na ka bynta jong phi, phi la sdang ban lynga. Te nga ong kum ba ïakren, pyndonkam hok, ki officer ki don ban trei ryngkat bad phi. Hynrei pyndonkam hok ïa ki lad kamai ne ki skim kiba pher pher kaba ka sorkar ka ai, wat pyndonkam bakla. Bad ha kajuh ka por nga kyrpad lem ïa ki officer, wat pynjynjar than ïa ki nongrep kiba plie. Ki skim kiba dei ban ai, ai hok. Bad nai pynjynjar ïa ki kot ki sla, ba sa kane kawei ka kot kam pat biang, sa kata kam pat biang. Ka pynlyngngai ïa ki nongrep kiba plie. Kin wan shisien u don u officer, sa wan sa lashai u officer um don, sa shiphang u LD um don, sa uta um don. Te nga kyrpad ïa u officer ba don lang hangne. Ki nongrep, nalor ba ki dei tang bun, na pdeng ba ki dei ki nongbylla sngi suda. Hynrei ïa kita kiba kheiñ ba ha ka society jong ngi kiba kham duna kine ki nongrep. Ïa kita kiba kham duna, ïa kita ngi nang pynjynjar, nga sngew ba kam dei kaba bha, bad nga sngew ba U Blei un sa bishar ïa ngi. Lada ngi leh ïa kano kano ka kam. Bad kajuh ma phi ruh, ki nongrep bad ki officer ki la ïarap ïa phi. Pyndonkam hok. Namar phi sa long thik kum kita ki briew ba ngam lah siew bad siew ïa ka kam bad ka sa poi ki jingjynjar. Ngan sa ïakynduh ïa ki officer baroh. Ngan ïakren bad DC. Te ngan sa ïakynduh ïa ki officer baroh ha kaba ïadei bad kine ki kam rep bad ki skim kiba pher pher bad kumno ba ngin nang pynbha ïa kane ka Nongstoiñ ka jong ngi bad kumno ba phi kin ai ki officer kin ai jingmut. Ngan sa ïakynduh ïa ki nongrep ruh ba phin ai jingmut lem ba kumno ba ngin kyntiew ïa ka rep ka riang ka long ha ki por kiba